ki parabangit biit baro ngi aingu yo blei na kabanta kini ko boy pat kising utrai kabakum kabalang iyo ya kalat ban sakri ban mani ban panan buram yo blei hagini kisingi kabalong kisingi kabarang kabarkhiang kisingi kabapranai kabau blei ulapan yo yangi ngi aingu yo blei ya kajing don rangkat kajong u ya kajing im kajongi wei pai wei halagi jong kijing im kijongi halagi jong ki yeng kisem kijongi bad bau bleu lapan la yengi bangene poi lang kumni ban sakri ban panan burom yo blei ngakhot lang yengi wei pai wei nadu kinong sarai kijongi kidikhot ko komiti balang kilong kmi kilong pa ki samla sakajing mani ba kajing panan burom yo blei hagini kapor ini sedang ia kini kijing sing tungin pai so blei kijing duai ko blei ko kpa jongi ubab ning utrai ke bening utrai ke khendo ublei ubangi devan ai ya kangu ke yero kijing mani kijing pandan burom ya ke keteng ke bakrau bor ke jome ya ingo ye me kan rat ba melapan la yengi kumni kumki khon jong ke balang bangin wan ban sakri ya ka keteng ke jong me hekini ke por nyaiti yala di shame kan ran be yin nyaiti yala ke jong ke jing im ha ke jing mani ke jong ye ka keteng ke jong me ban ngi dwai ba men simti yangi kum bangi long ba men thau thuma ye ki jing im ke jong ye du lingba ke ni ke jing sakri ke barep bdianga blei ke ni ke jing dwai to ma ye ki pop jong ye nabaga keteng Jisu ngingo ngidami pan kini baro amen nginirwai lang ke jingwai ke ba arspa lai bukundai ke jingwai ke ba arspa lai bukundai ali phi ko nublei da jingmen tungin ruai ban pensawa jing e jublei saudong ke khed utrai kumtu baro ki khot lembat ka khoros ke jingwai kaba arspa lai bukundai Sawa
kejing pulis sedang berduai hagini kepor ngan sim naga kitab kikam ki apostol kelenong kaba nyo ngan puli ki khot lai pho hado lai sao lai pun nyo bat lai phu pra bana kasam lai pulai ki khot kaba pra kaba khandai bat kaba khat ar kaktin ke jong blei ko ongkum ni ti ndaladap sao posnem o angel ulami pau hau hakari khlau ulom sinai ha kathli ding ha kalau lenong o Moses te haba ulayo i yaka ula snopla yakata ka jingyo i tikat ma ulanang lej hajan ban khmi kaktin utrai kalami nga long ublay ki kpa jong me ublay Abraham baru Ishak baru Jacob Moses te ulakhnyo baru umnod ban khmi te utrai ula ong hau to loj no ye ki juti na ki jat jong me nabaga jaka ha kabame yeng kalong ka khando ka bakhon shisha ngalayo i ye ka jingsha sitom ki briu jonga ki baha Egypt ban ngalayo sngo ye ka jing od jongki ban ngalawan hiar ban pelaj no ye ki menta to ali ngan pha ye me sha Egypt undi ulong uta Moses ubala ong haki khon Israel ublei on penmi no yau nong itu lupa hapi harapdeng ki para jongpi ubakum manga uni ulong uta ubala judon hakata ka balang hakari cloud lembat uta angel ubala keren hau lom sinai bad lembat ki kpa jongi ubala pediang yaki oracle ki ba im ya kaban IT pateng hangi to kakendo baro konsep tiang yau trai to ai bakita baro ki basong haga pertei kin sngo trim yau naba ula kren te kalalong ula hukum te kalane skem suk kata kejat ben riu ke bau trai ulong ublei jongka bar kita ki briu ki ba ula jit ban long ka jingyo kenti jong ublei ni snei ban kerkhu ye ka ba puli bat ka ba sa skor ge ktien ke jong tongin phas ublei ki jing duai atrai ublei bok pa jongi ubahabneng utrai jong ki met utrai jong ki men sim bad ukan rat jong kani ke jing im ka bangi im nyango e me au blei ba melong blei jongi ubangi yo ban sakri ubangi yo ban mani bad ban pendon burom nyango e me au blei ubalari pen im ye ki men sim ki jongi kumni kumbangi long lingba ki sngi ki snem ke balali no tad hadu kini ke por ke bamenta ni sngo tho sai au blei bagabangi im halaga sngi kam sim long atrai naladihi henry kalong ka jing ai e ke jome bat ki jing isnei ki jome bamelari pen im ye ki men sim ki jongi kumni kumbangi long ni matrai hagani ka perthei ka bame malabu yengi barha ka jing yad lenti jongi hagani ka sla khando ki don si bon kan rad be ki at ki them ki riat ki ram ke bangi de ban kiu ban hiar bar ki jing e ki bangi de ban mat ban ye kendo ha ka jing em ka bamana ke sngi henry ha persha jong kita ki jing ele jong ka jing em ka jongi mela ris kem bat mela bat kem ye ka jing em jongi kumni kumbangi long nyai ngo e ye me kan rad bi kham tam bamala pen yo hangi kum ki jing thau ki bar rit ki jome yagata ka jing tip
ya meu blei u balong utrai baru kan rat jong ke jing im ke jing tip bat ke jing sngotu siapang jong meu blei u balong unong ri unong sumar unong betin unong yalam ya ke jing im ke jongi ke bamane ke singi ya ngo ime ko kan rat be bamala boru ya ke bakum ke ni ke singi ke bakerpang haga baki bangyet ke jome ki yo banir lumlang haga jing ke bakantang ke jome ya ke bandem ban mani dalaki jong ki do nod ki jongi wala ki do nod jongi ki long ki batngit ki bajaklia ki badap da ki bakinja do bat ki bakinja perthe hanrengi wan kum baki long kan rahat bai ya ke ban pau hikmat jome haga jing mani bat ke jing panan borom ye ka keteng ke jome nya ngo ye me au bleng naga banta ki long ying long sem jong ki khon jong ka balang ki ba me yai pen kan mau ye ki kan ran ya la ka jong ka kamram ba ki di ban kiu she ka ying ka bakan tang ke jome ban shakri me wala ki don kan ran bi ki long ying ha ka balang ki badon hapdeng ki jing tlot ha ke jing im jing long bakan jaman sim ki badon hapdeng ke jing jap no jong ki bor jong ka ni ka perthei ki balale jangai no na ka bakiu se ke ying ke jong me kan ran bi ngi juai na ka banta ki bakum kita hang no baking ki don kan ran bi to wat lendet no yeki Henry do isnei ban dem jungo na beneng ban pet ye halor jongki ban yai khot ye ki atrai be ye bakin long ki bawan ban ni ban pendan burom ye ka keteng ke bakhu ke jaume ye juai khmat jome kan ran na ga banta ke ni ke jingi syam lang ke bathiang ke bakum ki parabang ye ni syong lang ha ki ni ki ben ban sakri me to isnei ban pe hon halor jongi i wei pai wei bar to penjau ye ki jar beneng jong ke jingker khu bangin yo ma leng ba ki jing bam ki bagin jaman sim ki bagak tin jong me ka don ban sa yengi hagani ke singi ni dwaya tribe i na ka banta ke jing sakri jong ka balang leng ba ka committee balang ka baju syam ka baju kendo man la ka por banya phliu jingmot banya tei banya selok yaki kam ke badona khmat ke be dei baga jing pentulun saprang ye ke jing sakri jong ka balang nya ngo ye me kan ran ye ke jing lam ke jong me ye ka lingba ki ni ki sngi ki snem ke balale no ban ngia juai ye ke jing pensai bor ke jong me bad ye ke balang hi baro ko wei kan ran bi baga jing don rangkat ke jong me kan ye lam ye ke jing em jong ye ke bamane ke sngi ni bogar pangak mat jong me na ka banta ke jing seng jong ki long kmi ki jongi atrai bi ki don ke jing seng ga bakar pang bat ki jing tre kam jong ki bakar pang ban ye ngo ye me au blei ba malakarsan bor ye ki ling ba ki snem bat ki phol snem ki bala le bat kham tam le ha ga bakum ki nei ke snem ha ga ba ke jing seng kan thei kala la atrai bi ban pli ye galing kha mission jong ka ha it hang shir da ka bakala seng ya ka mission school hang to ni dwaya blai ba men ker khu ye gni ka kam jong ka jing seng kan the bakan long ka baroi ka ba man ker hai ling ba ka jing sakri jong i head teacher ling ba ka jing sakri jong ki missionary teacher ke ba don ha ka do ga jaka kan rad bi ban ya lab ye ka gospel ka jong me da ka jing im ka jong ki ka ba man ke si bagi beriu saudong jong ka doga than ken yo i atra ye ka dur babha beriu ka jong me ling baga jing im ka bat tlot ka jong ki don rengkat bat ki halaga sngi ha ka baki ki sakri ka keteng jong me ken mau ye ka jing seng samla ka jing lum lang jong ki khon samla ken rad bi tu isnei ye ka ban nang ye lam ye ki baken nang la ban sakri ye me hapdeng para samla bat ban lom ban lang ye ki khon samla ki bale jangai bat ki bale tlot ha ga bakiu si ki jing seng klem da klet ru ye ki khon khna ki baret ki balong ki per sara jong ka balang atra tu ker khu ye ki halagi jong ki jing sakri ki jong ki ai bekin im ka jing im ka batip riu ka batip lei
bat bakin le ye ki ru baro naga bentaban pendan buram ye ka keteng ke jome kerku atrai ki kintin ki bangila puli ne ka tin ka bakhu ke jome kenrat ye rab yengi ye ki jingmot ki batlot jongi bakini ki kintin kinne ha ka jingim ke jongi ha ki dor nur ki men sim ke jongi bat kin long ka jingkersan bor ye ka jingim ke jongi ka bamane ke singi to long lembat ngi kenrat lingba kan ka por baro ka basa jong ka jingbandi ke jongi ye ka keteng ke jome to sngau ye ki jing tuai ki jing kerpat barit to da map ai no ye ki pop ye ki ringkang ki jing thlot ki jing duna ki babon na bai kini baro ngingo ngi demi pan ban ngi khot kerpat ha ka keteng ka ba em ka badan bor ka jong utrai u bau nong pen em jing yu Jesus Christ amen mentangin yo sngau ye ki jing pen bana badru ngin yo ye ki jing pendep ye ki jing lum jing aingo bat ki be chang ha ka beningong na kaliang je ka balang ni ai kuble pi baro ki parnget na ka balang presbyterian moro bat ki we pat ki parnget ni ku pat ki balang ka jing kuble pi baro ha ka kerteng u Jesus Christ ubau trai ngai kuble ru ye ki parnget ki bamla bandon ha ka ke ying bekentang ka juble nri ba pir pensio bentalang nak ni kejing syakri hakan ni nok phaju ke sengi ha bakum ka balang sio ban pelat ya kan ni kejing yeseng lingba ke YouTube channel jaga balang Presbyterian mauro kejing khuble ye phiru ha ka kerteng ke em ke thiang utrai ba dong penim jingi u Jesus Christ i nong kren hapling jingi ilong i temsan jaga balang hi i temsan secretary jaga balang temsan EW Car Sano ni aingu yu blei ba i temsan i don habdeng ke met ke bakot ke bakhya bat ila ban shemi ne ke benta ke bakum ke balang kala ben shed i hakane ka no phai ju ke sengi ban kum unong sam ban sai ke tin ke im ke jongi hapdeng jongi lang ke ban hakane ke ying bekentang ke ju blei baru itu ki paramngit baro ki bala ban khmi lingba ke YouTube channel jong ke balang temsan na kaliang jong ke balang ni pen pau ke jing khublei bat sungu suburam shibun ya ka ba philala ban shimi ne ka benta ka ba kraw ha ka ba apin sami ka tin ka im ka ju blei ni scam bo blei don ka khubor ling ba jong phi tem san ya ka ba blei la shan na pa ka dot nut ka jong phi ba kata ka khubor ka ba kum ki par gen in sia ban skap ban sa skor kan ka ji khubun sim bat ba kan te ya ka ji no ban sim na ka singi sha ka singi na ka liang jo ka balang barok ka we ni ai ka ji khubur do ai phi tem san Baublin ayah pi kemet ke bakot ke bakhya ya pi shimet bar king kesami baru ke we tu blin ayah pi ke jingkot ke jingkhya bar kham tam man ayah ke jing start ke jing shempang bakanja men sim ha ka ba ublin ayah pi ya ke jing syakri kham tam bilang kum secretary je ke balang ha ke bela ban pendap ban penklon ki kam bar kham tam bar penbait ban renti ya ki kam hapo je ke balang ublin kurkhui pi temsan un kurkhu kerhai pi ha ke jing im ke jang pi mar kham tamru ha kajing long makan jaman sim ha kani kapor ngat pa dik ashes jaga balang mensuka ban lum ki jing aingu hadin belum ki jing aingu nak kerpat ya i Mr. JL nong lai ban duai ya ki jing aingu toin duai kokpa jungi ba beneng ha kani ka janmiet jogane singi ka bakrau ka pakantang ka ba ki Kristan baro shtelok ko pathai ki penmane ki penan buram ya ka kerteng ke jong ma ngai ngu oblei ke ba mem plapen yo ai ka lat sai sen pan hakan ke jan mien banwan ban sakri ban penan buram ya ka kerteng ke jong ma namar ka kerteng ke bakrau bor ke jong ma ya ka ba me try melapen i ya la jong ke bor ban long wei nakita ke ba me melapen krau ya la jong ka kerteng ngai ngu oblei ne ka jan miet sen bat ngio ne ka lat ban sakri me ban pendon buram ya ka kerteng jong me ha ka ne ka jan miet ringkat kini ki para bangai para mesim baro ke badan hapo ka balang jong me bada ke wei ki jak ki para bangai be jongi bewan ban senran lang ingi terakhir ne ka por ngai ngu try ke ba me merapan yo ingi try ka lat na ka banta ki ke ba me mela kar khu ha jem jongi lengba kini ki jing ai ke bi ka ba ngi ai khmat jome ka jing kar khu jome ye ka ba per ka khu ki kam ki kti ka jongi
trai nak por au play ngiwan ban duai ban kerpat hakmat jome trai tu snei ia pen kentang ni kicing ai kibar kicongi la ka benta ka balang ke jome ban pen kam hakan ka jaka hakan ka benta kalong trai pen krawi kalama gospel ke jome trai nak por au play snei na yai ker khu ingi hagi jindem dan kam ka jongi man la ka sngi kumno au play bingi la ban ai yekidono ki men sim ke jongi omba ngin ai tangin kicing ai ringin ai kidono ke jongi tu yai pen kam ingi nak ka sngi nak ka por si por nam ta ka kam ka jong me trai nak por ngi buti khmat me nam ta sakri jong me umar sa ai ka khobor ya khtien ka jong me nam ta jongi pailang jong me ha por ka balang tu sne pen kop pen sle du bor mer sim ba khoi jong me ka ai ka ba la ban kren ka por ban ya slok ka por ba ka khtien jong me ka long trai ka jing ba mer sim ha ka jim jongi mingi la pen kam mi ki trai ha ka no ban ta ka bangi lek ni wan ha bangi la ban nang yai sakri ro ka teng jong me isem lor kar ka ding sakri jong daru bas dang do boy ke baro en pendap kalong trai ka buram ka jong me ban pen kraw ye ka teng jong me bediang ka por jing duai ka jongi tu ma bro ki jinuna ka ma syam ka jing ma sngi ha ka teng jong trai ro patam no pnem Yesus Kristus ki duai amen tungin ya beteng pan ye ke jing sekri ke jongi u play te ke jing ruai ke ba arspa nyu phupra ngawan hakmat jong me atrai ngamnon banjan ngadon ke jing long tingit ke jing sngo rem kaban kum tu bro ki lain jong kitu ki lai khot jong ke jing ruai ke ba arspa nyu phupra Ma chong me
kejengkublei hagini kapor ningkong kalong ya kinong serai jong kabalang kibalong kitimen mesan ipostor ibara yatho bayimla bandon hagini kijingiseng kerpangi timen mesan Dr. K.K. Marbanyang ibalong kumukpa ibayadon rengkat hagini kijingiseng kirang ba jong kabalang kibalong kidikot ko komiti balang kilong kmi kilong kpa kibai ki parolok samla kentei bat senrang baladon ru ki para jongi ki bakhamrit ki badai ki khon jong kabalang Presbyterian Mauro badru ye phi ki wei ki para benge ki bajuye don rengkat lembat ngi kum kabalang hagi jingi seng ki baman laga por ai ku blei phi wei pe wei ka kerteng ka ba im ka badon bor ka jong utrai o baunong penim jongi Jesus Christ kajing kublai ke bakar pang ke longru ya Mr. M. Lem ngap i balong nong yalam jing ruai hai kini ke jing seng ya Miss Karin nongrum i balong inong tem bad kajing kublai ke bakar pang ya i kum ke samla ke khon jong ka balang ke ban seyo ban pendep ya kajing kentiu kurim dan buram ha ke santerik mentau benai ublai un ken ku i pi Karin kejing kublai kerpangi teman san Assistant Secretary jong kabalang ya ki kintien ki ba philabo akhmat jongi lang baro ki balong ki kintien kirkhu kerdo na ka benta jonga kublai sibon na ka benta jong phi ngai ngo yo blai kejing ai ngo ka ba kerpang kejing ai ngo ka ba khrau bau blai upen yeng yenga hangni hagini kapor hagini gi khindiat snem ngaladon kejing long kejing man ke bombit bombiang ten rei nyai ngo yo blei bau penla yang akum ni bangan yeng ban sim ye kini ke benta ke bakerpang ban sam ye ke kubor na ke tien ke jong blei apdeng jongi kejing blei ke long ru ya ke program komiti kabalayai penbet ya ki teman besan jong kabalang bakin ye bujili iwei hadin iwei pat man la ka kuata bad bamenta kalahap sekapali jonga ban yeng hagini ke jaka ngesngu brom ye kejing penbet jong ka program komiti banum slam ki para bengai i kaphang ka bangakwa ban wanra kum ka mat jong kejing ye perkhat lang hapdeng jongi hagini ke por kalong ka bangala sim na ka kitab Exodus kalenong ka balai kidikot kabalai kabasau Exodus kalenong kabalai kidikot kabalai kabasau ngan puli gini kidikot hagini kapor ti Moses ulaong ngan pai kerpang mentaban kmi ya gani kejing ipau bakrau nakabalei bagalau linong kam ing do no ti men bau trai ula yoi bau la pai kerpang banjgo ublei ula khot ya u na pedeng kata ka laulenong bat udaong ko Moses uti ula yato hakmi manga ngini pa shoblei kijing tuai au blei bok pa jongi ubah beneng sasisian pat ngilapoi hagini ke khlep mat ka bangila dei ban puli ye ke tien ka bakhot ke jome bad ban sngap ye ki kentien ki badon haka ki bakren hapdeng jongi bangin ye perkhat lang bangin ye puson lang bangin ye tei bangin ye selok ye ki jingsi sha baro ki balatho haka kenrad bi nya IT ye radi kumusakri baret ubame melapen yeng hapdeng jongi hagini ke por to isne ban simti ya kini ke kubor ke bangala persang ban pen kre hai jing telot ha ke jing long ke berit ba men pen kentang ya ka ban men pen long ru yang atang ke tendong jing sawa ke ban ong ya ki kintin ke ba me mon atra ya ki ba me malat mu lupan ke ket ke jome to isnei ban simti yang ilang baro na do kini ke por bat hado banda wai do jong kini ke jing sing kan long ha ke jing lam mun siem ba kho jome haga gerteng Jisu ngingo ngidemi panik ini baro amen
kamat ke ba ngaku aban wan ra ha gini ke por kum ka phang perkhat ka long phai kerpang ya gini ke tien phai kerpang bara suam bengini poi segini ke bentang ki para bengai bi kala juwan ke jing perkhat ha ke jing mot ke jonga kabanga keli hada dia marwei kumnosa ki khon Israel ki lapoi seri Egypt nado meno ki lapoi seri Egypt haga no gadur haga no gorukom baki khon Israel ki lalipoi seri Egypt bara bangi puli haga ktin ke jong ublei kaktin ke jong ublei ke yatho yangi kumni bakala jashi sin kanem sniu kadkum gajing itu lepa jong u Joseph bahnyo snem kan wan kanem sniu haga perthei habala ja kata kanem sniu kini ki khon Israel ki basong haga ri Israel ki lapoi haga jingkerdo bam kala ja ba u Joseph bolong u khon bakhat wei jong u Jacob ulasa di mrau hakin men baru lapoi sekari Egypt bat kala long hagaba u Joseph ula long he long han ula long krau hagata gari Egypt daga jingya lam ke jong ublei habala jahaba kani kanem sneu kala dap arsnem kibriu kimyo bam sho haga jaka chong jong ki khon Israel bat kala pen long yau Jacob bat ki khon ki jong u bat ki siu pateng ki jong u ban khus lain daga bentakani barhagawai ki singi ong Jacob ngayo sngo badon ka bam kerhai hari Egypt ko khon khiale chari Egypt ban thiet jing bam na ka banta jongi bangin im namar bakani kenem sniu kadang jur keni kening sniu kadang jur keneng sniu kadang sa bon snem bagi di banyai kisngi kita yo kilalet barha keni ka kitab Genesis hakal nong ka basau punyo hagad khot ka ban riu ban ka bakhat wei lai thu ba uniu Jacob ula dei ban yap no ban ka dei ki sngi ke jinglong temben ke jong u haba kini ki khon ki jong u Jacob ki lapoi le thiet bam seri Egypt ki le shem yau Joseph u Joseph simpani tho yala di hala ki jong ki hinben hanrei ula nyo ye kini ki hinben kum kita ki nong wan thiet jingbam nakari nong wei ula a ye ki hanrei ula le ka wei ka buj ka ban penlong bakini kinam yo ban lik phai salok pa la de pi puli ka kitab Genesis ki lonong gi basedin la ban yo ye ka jingshai chapang kani hadin ba u Joseph ula bat yo Benjamin kan mau ye ketu gajing itu ha ying jong u hari Egypt la pha no igi hinben ba kini gi hinben kila di ban wan yalam yo Jacob barhabala wan yalam yo Jacob chakata ke ri Egypt u Joseph ula penitho yala di ha u Jacob ula dem ha karendang ke jong u Jacob ula jam banado kata ula ong yakini ki jong u Jacob yaki khon ki jong u yaki siu ki jong u yaki jingri jing dop jong ki baro bakin song no hagata kari Goshen ngirwai ki jingwai sispa sausan hari Goshen penyeng dara wan mambe ku trai ban song haba kila song hagata kari Goshen bon snem kila imba ki khon Israel ki ba bon kila song hagata kari Goshen bagari Goshen ka don hapo kari Egypt dalayap no utu Pharaoh ubalale bha yo Moses ula wan the way pat u Pharaoh baru ni u Pharaoh ubaar ubagarteng u Ramses ubaar ulale ben je ki khon Israel ula ima ye ka jingroi jong ki khon Israel ula pentrei sitom ye ki hakata kari Goshen barka jingthmu kabakongsan kalong ban pendo jadno ye kini ki khon Israel ki badon hakari Egypt ula pen kre bante ye kata ke ying bo jingbam ka bau ai kerteng kapithom bat ka Ramses
Bad ula pentrei sitom yakine ki kon Israel haga kit kaba haga snamau it hakirukom kiba bad kiba sitom. Kata kalong ka jing ito syapang ka jing wan poi jong ki kon Israel syari Egypt. Menta kini ki kon Israel ki don hari Egypt. Kini ki kon Israel ki don haga jing jenjar ka bakrau. Berkat ban nang mi kisingi kisnem kata nang ban ke jenjar ya ki kon Israel hagri Egypt. Uni paro baar ula le salak kawai kebuj. Baru ula ong ya ki nong sumar kon. Balada ki kentei Israel ki ka ya ki kon senrang pin om pen im ya ki. Penyap no ya ki. Bayo anda kila ya bon ki senrang Israel kin sehiar thma kala yangi kinong Egypt. Penyap no yaki. Baradai hagata bala kha yau Moses. Habala kha yau Moses kaya tho haga kitab Exodus baladai banri yau hagabari. Laibnai labori yau. Barhadien bomla buri su kata kanong rikon kala tau ya kata kesyang kala penki yu hako bar ka kon sim paro kala yo sim ya kata kesyang haga badon Moses ladangin puli haga lenong ka baar kitab Exodus kidkhot arpulai arbusau sya bangan puli kini ki ongkum ni arpulai arbusau kalau jati hadin bonsingi baulayap no utau sim kari Egypt tiki kon Israel kilaya od namar kata ke jinglong merau bad kila lin yarru bad kata ke jinglan yar jongki kalawan kiu sau blay namar kata ke jinglong merau baru blay ulas ngau ya ke jing od jongki baru blay ulakan mauru ya ke jutang jong u baru Abraham baru Ishak baru Jacob ru kata kadai ke jing od jong ki kon Israel baru blay ula syak skor ya kata ke jing od jong ki kon Israel hagani ke khot ke bangilai puli mentan ke lenong ke barlai ke khot ke barlai ke busau larangin puli na do ke khot ke baar ke ong baru angel utrai ulami pau hau haga thli ding na pedeng ke law lindong tiu lakmi barhakmi kata ke law lindong kala ing de keding henry kata ke law lindong kam ing do no ti Moses ulaong ngan pai kerpang menta ban khmi ya ke ni ke jing i pau bakrau na ka balei bakal law lindong kam ing do no ti men bau trai ula yo i bau la pai kerpang banjo u blei ula khot yo u na pedeng kata ka lau lenong baru da ong ko Moses u ti ula itu hakmi manga para bengai bi na gani ka jing itu kana ni kwa ban dia pensai ni kwa ban dia perkhat kam jiliu kam bania halor jongkani kektien pai kerpang ni saya penon kam ke diketin kasi jongi hi ke bangi penon kam habangi ong pai kemut pai de kemet pai kemut pai de jingmut jing berkat pai de do no de mensim baraba kinong yalap ki ong ya ki briu ha ke jing yalap pai no na gelenti bomman pai no na gelenti ke barim kata ke diketin pai barhang ni Moses wangan pai kerpang kabamut ke jing pai ke bakham kerpang kabamut ke jing pai ban pe jiliu banda pe tho bha ya katai ke ding ke ba ing ya katai ke ding ke ba me badda ke ba kli hal ke jong ke mensim balei pat ba khlau kam ing ke ding ke me hagata ke lau bniap henry ke khlau kam ing do no pai de ka ba penlet jingmut ha ki ba bon ki jingkli ki ba wan ha ga jingmut pai de ka ba pen song nong rim
ya kata ke balaja balai ke ja balai ke long kaman kumta pai kerpang ban shem ya kadau balai bagata ke khlau kala ing but ongani ke tien ke jong blai haba Moses ula pai kumta ublei ula yo I ba ula pai kerpang bara ba ublei ula yo I ba ula pai kerpang de hangta ba ublei uong ko Moses pai kerpang nagani ke bentang ki para bengai tong ini perkhat halor lai teli himat kabaningkong Moses haba ula pai kerpang ula yo I ya kata ka laulun nong ka ba meding but kam ing do no om judon ka bakum kata hagani ketiyo ka baladep lapan I ha YouTube ba ka way ka ding ka la meding hang tai he imfal ka tu ka ding ka bala meding ka me shapo but sabar jong ka met jong ka ding kampat ing tenrei ke jing sisang kalong bakatu ke ding kan sa ingdo bat kan sekelon henrei ke ni ke khlau ke ba Moses ula yu ikar pang haulom sinai kam simla ingdo no keni ke dei ke jing yu I pau ke ba phala jong utra ka jing pen pau ke ba phala ke jong utrai hala ki jong ki brio ublei haba uwan bani shem bani kendo ye ki brio uwan ha ki dak ki ba phala bat kalong kadak ka bau blei uwan I ya laki brio haki por ki badon kam Moses om jin dala yo I ya kata ka jing yo I pau ka bakrau onom jin dala yo I ya kata ka khlau ka ba meding penban ka bakhlem ing do no lemda ula pai kerpang deina mar ba ula pai kerpang bau yo I bagata ka khlau kam sim ing do no ki prabangit ba I ki jongang ha ka jing im ka jongi ka ba man ka sngi ni don kam ban pai kerpang ni yo I balaker saudong ya ka jing im ka jongi da ki jing bad da ki jing ma henrei na mar bangi klem da pai kerpang nyim yo I ya kita ki jing ba ki dei ki jing nyim yo I ya kini ki jing ma ki badan saudong jongi ba ki dei ki jing ma ni I kum ba ka perthei ka sok bat ka bit ka biang namar ba ya diru ngi don hapdeng ka jing bit jing biang ha ka met ha ka yo ka kot ha ka jing don ka jing em ha ka jing start ka jing sampang nyem sim yo I ya kita ki jing ki badon saudong jongi nyiladun kamban pai kerpang man kapor namar kata bangin yo I ya ki ba long ki ba man saudong ka perthei namar ba limdangi pai kerpang ban pej nyin om yo I setia ya kala wei jong ka jing im ya kala shai jong ka jing ya denti ka jong I ka perthei nyin om yo I setia ya ki jing ki ba ap sakman para bangit bi na lor kini ki jing ki bala don lepa ki jing ki bala don lepa nginum don por banjer ki kita ki jing ki bala don lepa ngidang yo I ngidang yo sngoru saya ki wei ki jing ki bandang wan nuksa ki jing snobha ke perthei ki bawan lingba ke social media lingba ki kor ki bor jong ke teknologi lingba ki smartphone ki bangi bat halakikti ki bapen bernya ki bapen melen ya ka bor jing mur jing berkhat bat ye ki khmat baken jado bat ki bakjab ya ka jing long mensim ke jonga bat jongi ki bapen jingai ya ka donot ke jongi nau blei
ki batu no ia ka por jong ke jing penlet jing bot ke jong i ha ke jing ye dei baru bleng na lor ki jing ki bala don lupa ka jing kerdo kam kerdo jam jong ki khon samla ki bala dep puli ka jing bombit bombiang ka lek kawan ka trei ka ta hadin jong ka covid arjar arbuwe ngim sim layo i gini ki jing ki bakir ye ki jing im ka jongi shwa ka covid arjar khat khandai ngi im ngi long iman kumto baradin balakut kini ka covid ka perthei kala nang hiran ka perthei kala nang jenjar bat kata ka jing do kam do jam kala nang bon nalor jong kini ki bala don lupa ki jing ki bangi ye kendo ka jing jelei jong ka kiat hakit liu yeng ngam ong hayo hadukan ngam ong si yo molong sepuluh Henry hayeng ngiyo imo ye kita ki jing baki dei ki jing ni ngisu perkhat bagadai ke bentah jong ke long briu jongi kajing jelai jong ki drugs naga bentah ki tu ki nong khayi ki bakhayi bakin yo pisa ban im bah im yat baru naga bentah ki tu ki bapendon kam ya kani ke jing diwam jing di ki long ki bapen kordit ye ki yeng ki sam mlak len baki kme ki kpa ki bom ju kwa ban yo i ki khon bakin jot ki haban jau umat la haga bapau bad haga bari khamtam jau umat naga banta lagi jong ki khon na lor kini ki jing ki ba ngila yo i ngila ya mat ngila ya kren man lagi si kata ke weipat ke jing kata ke UCC lani kata ke uniform civil code kabaki bor sensar perthei jong keri ke jongi bat jong ke perthei ki le thma ki eksa ban pen longkam ya kata kabaki ong kawei keri kawei ke jaj ben riu kawai ke an keriti ke dustur kawai ke jingit niam bat kombagalong hari India jongi ngilong ke jaj ben riu ka barit padu hagari India kum ke jaj ben riu Kristan ngam ong ke jaj ben riu kasih henry ke jaj ben riu Kristan ngide ke barit padu badadala laban penlongkam ya katagi uniform civil code kabakum no kajing sakri blai ke jongi kan long hang no ngin poi bandon hage bakum kita kipor bat ki para bang ibe le se kanum ja haga pateng jonga bat jongpi henry kan ja haga pateng ki khon jongi ki siu ki jongi ki jing ki baka perthei kan sawanra ye ke jing im ke jongi nalor jong kata saudong ling bagi kubor haga television bagi smartphone ngiyot sngow ya jing penstom pen ki Kristan nen ni teman besan vice chairman jong kapalang haga ji seng duai idang ye thu yagi jing dia ki beja haga jala orisa bat ngaro ngalayo ban yo i ya kata ya jing sha ban ben ke jing sha le ben ke jing sha penstom ben ke jing sha pen ya ben jong ki para Kristan ke badon haga weni ki jong ke jela orisa bala ban ong yo baka bakum katu kan wanja hagari ke jongi namar kata ke jeng khot aga ni ka por kalong tongyen phai kerpang ban yo i ya kata gading jong ki jing ke bambe nyen phai kerpang dalagi jong ki donod ki mensim dalagi jong ki khmat ki bakin jaman sim
bangin yo ya kita ki jing ki batron bangin pai shau blei ha ka do not ka jongi bat bangin yo snow ayu blei u batai yangi ayu blei u tha yangi kumno bangin im ha ga ni ka pateng ka badap da ki jing ka baar Moses haba ula pai gerpang ula yo snow ya ka sur ka jong blei ka bau ong go Moses kabang imut ban ong kalong balada Moses shim la pai gerpang jindala yo snow ya ka sur ka jong blei kat khot ka basau ka ong timen bau trai ula yo bau la pai gerpang ban jungo ublei ula khot yo una pedeng kata ka laulong men bau trai ula yo bau la pai gerpang de hangta bau blei ula keren yo Moses para bangit bayi na pedeng jungi kum ki bangit ha gini ki chingi ni khmilen ti bau blei un pasiau ha ga do no jongi ni khmilen ti bau blei un keren hangi ni khmilen ti bau blei un jungo yangi Henry nyim sim lapan kre nyim sim lapan gerpang yaladi nyim sim lap hai gerpang sau blei te kum no blei un keren hangi haba kata ka do no jongi kam sim dei ka do no ka bala pai gerpang sau blei namar ongani ka ktin ka jong blei ti nda utrai ula yo bau la pai gerpang bau blei ula khot yo ko Moses kadon kam yang ini markata ki para bangin pai gerpang mangi simet haga jingem kristan ka jongi simet langi long ki rangba langi long ke bal khamsan langi long ke samlang ni wat ki khna ro ke bal kot ka bor ban pensong nia yeladon kam ban pai gerpang ban yo sngow ye ka sur ga jong blei namala da ngem sim la pai gerpang nyenom yo sngow mu ye ka sur ga jong blei nidon kam ban pai gerpang haga baya debat ke jingim ke jongi simet ban tendro yet yaladi kabakum no ke jingim ke jongi kalong kabakum no ke jinget ke jongi kalong kumno ke jinglong mensiam jonga ngadon kam ban tho daga tarajur kajing im mensiam jonga ka kham khia shaki ki bakan ja perthai ne ka kham no shaki ki be de badu play namara pedeng jongi kum ki briu ki ba ima di kesla perthai ngim la laj na kata la tho ye kajing im ka jongi da ka jing tho barhatu kata kajing thau ka khamno shaki ki balong material ki balong kan jado kan japerthai ni shaki ki balong spiritual ki bayate ba kajing im siam ka jong ni don kam ban pai ker pang ban jet yeladi laga ni kajing im ka bang im menta ka bit ka biang kum ni ngadon kam ban kam pen bha ni ngadon kam ban wad ya ka khmat ka jong blei baun sanjur thamai ya ka ni ka jing im bakan long ka jing im ka bakham bha hapdeng ki ni gi ngilan kam ban phager pangkum ki yeng ki sem shi sem ukpa ka kmelem bat ki khon ban pan long ka yeng ka bakar pang ngiem ha ka juk bon kam mla len shu ya ka jing sisa bakadi ka juk bon kam ka bawat ki khna ki barit ki barang ni school bapli kan rat kim don por wat tang ban yele kai ban pen pengat ya ka jebing ka juk bon kam nalor kata ngi don halaki kti ya ka ni ka tiar
kabaga perthei ka ai ngobha yangi kabahaba pet bapet i kumba kalawan ra sibon ka jingkerku hanrei haba lendet jongka kala to no ya ga do no jongi bad ngila sya sensar haka kala longkum ke kenjablei thau ka bangimani haga jingim ga baman nagasi hatu kum ki yeng kisam ni judon ne em ki por ki baki kme ki pabat ki khon ngie song lang om ya kaban puli kot ba bat ban ya duai han ring ngie song lang ban ya tho khana ya ki baki khon jongi kim simpat latip kabala jia ha ki por ki jongi khaman suwa bat baki khon ki nye tho yang ipat ya ki ba mangi ngim sim lamat ya ka ba maki menta ki mat ha ga jing iman kesngi ha ga ni ke tio ko bala dep da ka jing bomban si na ga daw ba ga don ga jing ha ga yeng ka sem ka jongi satai si yeng imei jonga ngil ha ban yelum baro si para bat ki persa ban ye keren kabakum kata kejat jingilum banya thu haki ya ka kabala julong kabala juman haga jing kesem jongi bat bagata kabala julong juman kam don su haga rempei mei bat kumno bagi persa jongi kin teipat ya kata kabala do kabakum kata kalawan syat haga jingbot jonga bangan ye thu opreng jongi haga ni kapor namar bangi layale ya kata nyim don su ka bakum kata ka jingi sem ka jingi kendo le si nga ong ye kani haga rukom babon balang la bandon iwei ar hang ni hang tai hang nore ki bajudon ka bakum kata ka basi kenta nyen ye song nyen ye khana bat lagi jong ki khon bangin ye fliu jingmot ya ki batei ya ka jing im briu ka long briu ka man briu kat bangidang im hagani ka batei ni don kam ya kata bangin pai ker pangsa lagi jong ki yeng ki sem ki jongi bantei pat ya kata ka jing ye dei ka bajan kum ki khot jong ki yeng bantei pat ya kata ka dor long briu jong ukpa hakmat laki khon bat kekme jong kekme hakmat la ukpa bat ki khon bat ka benta hok jong ki kme ki pa halor ki khon bat ka benta hok jong ki khon na ka benta laki kme ki pa senongin sem ya kata larangim sem la wad ya ka hakar kom ka bagar pang halaga jong karempe ni don kam namar kata ki para bangi bi ban pai kerpang kabalai o Moses sabau la pai kerpang ulayo snow ya ga suru blei kabau khot ko Moses pat u Moses uong hakmi manga ngila don kam te ban yo ya kabakum kata bau blei un khot hado bagi skor jongi kindes ngo bar hado bangin na ong ablay ngadon hangni ayu memon yenga banganle ablay ngadon hangni tu sim yenga tu pendon kam na kabenta ka burom jongle ong Moses hak mi manga kat bau blay pat yo bang Moses ula pai kerpang keren bat menengi la puli ke khot ka basau nda utrai ula yo ba ula pai kerpang hang tau la keren bara ba ula keren Moses yo ban jubam hakmi manga badehang ni bau Moses ha ba ula pai kerpang bara ba ublei ula keren ho bau Moses ulayo pleng ki para jaj ki para kenja jonga ki im haga jenjan haga kordit
Baru si kata ngam sim layo i namar banganga song bay haga yin sim. Ngam jutip papleng ki para judge ki para kenjajo nga harigosen ki im hapdeng ke kordet hapdeng ke jenjar bad mensim. Bad dain dah baula pai kerpang bau yo i kata. Banalor jong kata ula yo iru ya kamon ke jong ublay bau blay udah kwa ya Moses ba unlet ya kaban pelat no ya ki nagata ke jing jenjar. Ong ublay hakat khot ka besipau namar kata ale mentang ngan pha ya me so faro ba men ya lamno ya ki briu jonga ki kon Israel ken na kari Egypt. Ublay ula keren ya Moses ale Moses mentang haba mela phai kerpang mela yo i ke e ka bejia ka balong ka baman hari gosen. Miyo ikum no ki briu ki jonga hari gosen ki long. Ale mentang. Ngan pa ye me so paru. Ba men ong hau paru. Bau dei ban pelaj no ye ki briu jonga na ki Egypt. Kum ka balang. Ka ba im hagi ni ki singi ki ba mentang. Ngilaron kam ban pai gerpang. Show blame. Bau blay on khot yengi kom kabalang ban lej sekari gosen bakenja perthei ban kring ban pelaj yegi briu ki badona ke jingtum aingo yo blay na do kesnem arja khat prakat khandai bakum kabalang kala phai kerpang ban yo i yeki pentha ki badon hagari ke jongi haga jalami kalaya. Haga bagi don ki briu ki basha leben haga jingdum ki basha set haga jing perkhat jong ke jing edbit ki basha haga jing lam ba penthame jong ki ken hon ba pher ka balang kala persang ban yo i ya ka jing yo i ba kerpang ya ka paham jula mission. Haga bagi briu ke ba im hang tu hap deng jong kari klau haga borga asam mekalaya bom don kano ke development om don lenti potpat daga do bilat om don kor hagi sunong om don light om don dukan bapila ban thiet sana thiet min bit om don dispensary ban thiet dawai om don ruem badah baga balang kala yu i yakani kijung i kala persang henry kumbaga long do mentang kedang don kijing e bad empat la ban ya chaprang ai ngo yo blai baga balang kala yu i mentang daki khmat ki bagen jaman sim ha bagala pai gerpang yaki thi ki jaj ban rio bengali bad garu ki badon ha isyamati bad kala persang ban kner ban pelaj ye ki briu ki badon ha gado gejaka na ke jingdo ban yimla ban ong kadang don ha ke jing sedang ban ye penbet ban ngikir men bau bleu no me no ye ngikum kabalang ban yela ban le na ka benta kitu ki para mensi ai ngo yo blei na ka benta ke jing sengen thei jong kabalang kabala sedang ye ka mission jong ka ha it thang shir bala yo ye ka report jong ka jing ya jong ka kam ha ka thi ka jaka da ka jingkit khli jong ka jing ye sengen thei bat sikin tien ngai wer ye phi ki para long ki me ki ba in ki bomlong ki khot ka jing ye sengen thei bala phimla ban wan ban ye so bat ka jing ye sengen thei dala kamet henry de ki jing ai jong phi top no se ka jing ye sengen thei ba ka jing ye sengen thei ka la ban pen khlan ya ka thi ka commission ha it thang share na lor kata susu nyela yo sngo mentan ya ka jing pen bana ya assistant secretary baga palang kala yo iru ya kata sya yang ngan ong de ketien pareng the need of the hour ka jing don kam jong kani ka klip mat ka bamenta ya ka jing ya rab ya ki briu ki ba khuslai ya ki briu ki ba don ka jing ya le ha ka bensim ya ki briu ki bala shate sa khom hagi injri jong ubaman ki ba ling ki ba pisa
Kiba wat lat wat lenti serum seneng. Ban pa duai, ban pa yeslok, ban pa yarab, ban pelat yaki na kita kijing jenja. Kabalang kalayu iya kata. Ban kan play yakini ke counseling center. Ban ngidangit skem bau play un kerku yaka. Bagi counselor jongi ken la yaka ban yarab yakita kibadon kam. Prabangit bi ngidon kam namar kata ban pai kerpang. Ban yo i ye kijing ke baker saudong yengi ban pai kerpang ro bangin yo snow ye ke surga jong ublei kabau kren yang asimet kabau kren yengi simet kabau kren yengi kum ke yeng kesem kabau kren yengi kum ke balang ka ke bangi de ban le hapdeng gini kisngi ke bau kementa ni kan mau sibon siapang utrai Jisu bau trai Jisu uju pai kerpang barabor selau jong ukpau bahabneng barkit khot haka testament ka batmai Matius praiwe ka ong ti habau la one hair na ulum ki pajba babon ki la bod ya ule yu sau ta ulum upai kerpang hakmadu blei hake jingduai Marcos siwe sausan ula syong sabar haki jaka kenda ujisu don kam ban penkerpang yalade naki senran ban penkerpang no yalade naki pajba ki babod yu lese naga daw ke jing thaj jong kamet kum ubriu badru naga bentaban yo yaga bor naukpa ubahabneng Lukasan kan riu uti ulakan riano segi jaga kenja hari klau ula duwairu utra Jisu ban pendep ya ke ministry jong ke jing pen MA ya ke perthei ula haban pai kerpang berbor selau jong ukpan ula haban pai kerpang berbor selau jong ukpa para bangit biin lingba kini ke benta jong ke tin ke jong ublei habau Moses ula pai kerpang ula yo ye ki jing ki baker saudong ya ke jaj ben riu Israel habau Moses ula pai kerpang ula yo snow ya ke jing khot ke jong blai bau ong ko Moses bara bau blai ula yo bau Moses ula pai kerpang ublai ula ong ali menta ngan pa ye meso paru bamen le ye keren ban pelaj no ye ki khon Israel ki priu ki jonga na ke jinglong brau pra bangin bi haga bapen kut ye ke ni ke khubor ngan pen kan mau biang ye ka bangalo jupen kan mau berbor le sing ha ke jing tlot jongi kum ki priu ni don kam ke jing yai pen kan mau ye ke jing keren jong utau we nong tho u bagarteng Dr. Fred M. Barlow bau bu ye kini ki kentien ki basngau ki basngau tanat u ong kumni u blei u wat hakini ki tsingi ya ki riunget ki badon ki khmat ki balla ban yo baka perthei kala nangam haki thwei jong ki jing jenjar bar haki ahor jong ka jing bom kermen uni unong tho ong ublei udon kam ye ki priu ki riunget ki bayo te ki bayo ban yo ngi don kam ban pai kerpang ka baar ublei haki bakum gini kisngi uwat ye ki priu ki bad kloi ban kner dala ki jong kikti ban ya rab ye kita ki badon kam ye ki jing ya rab nyala ong bentan paham jula ka umrin it thangshir counseling kloi kikti ban kner ban ai ke jing yarap ye ke badon kam ke jing yarap da kiktien bangi kren da ki kam bangi le da ki jing ai bangi la ban ai baka kam ke jong ublei kanang yai chaprang kabalai ublei uwat ye ki kristan ke badon ka surktien ke bajem bat ka bajai ban kren ye ki ktien jong ka jing sisa chapang ka jing penim ke jong ublei
ngam tip hiju pet em ya ki program he YouTube ki be day ya ka jing le thma jong ki kristan ban kring ya ki briu na ka perthei shau Chris bad ya ka thma jong ki wei ki gnun yam ban kring ya ki kristan shaganyam jong ki ngaju pet berobor habang yo por ya ka jing ya khun jong ka niam musliman ban ya lab ya ki kristan bakin kelam musliman kita pensitom ya ladi kita dem diap kita duai kita ya le sitom ban pen im ya ki kristan ban pen im ya ki kristan kabakum kata kadon Nidon kamban yo obleu don kamban yo yaki kristan ke badon ke sur ke bajem ban khot ye yaki shaka jing panim ke jong oblei kabakado obleu wat yaki reunge ke badon ke do nod ke bakhun balapan khlan bor yaka da ka bor jong ke jing duai baling ba ki jing duai jong ki on pen long ya ki briu bakin pai shoble on pen long ya ki briu bakin wad ya ka khman utrai on pen long ya ki briu bakin kela ka bambot bakin pai no nalaki lenti jongki banda ublei uni snei ban rap yangi shimet halamar marwei bangin pai ker pang berbor ban yo sngo ya ka surga jong ublei ha ka jingim banda ublei uni snei ban rap yangi shiyeng bangin pai ker pang ban yo I kumno ngilong kumno ngiman kumno ukpa kumno ka kme kumno ki khon kan thei bat sinrang bat bangin la ban pen bet ya ka lenti jingim ha ka ne ka perthei banda ublei unis nei ban rap yangi kum ka balang bangin yo I de ki khmat bakin jaman sim ya ka jing da wa jong ka kam ban tredeb ya ka kam ka jing pen im ka jong utrai Jesu ha kini ki singi ki bakhaddo ka jing khot ka long yangi namar kata tong yen pai ker pang berbor sau blei ki jing duai bejar namar dei tang hangta haki jing duai bejar bangila ban yo ya ga bor mensim ban yele ka bor mensim ban yele ban susha job no haki bor jong ka perthei de hangta haki jing duai bejar bangila ro ban mat ya ga jing suk ka bala kerdo palat haki ni singi ban mat ya ka jing tingen jing long bajai ha ka mensim ban mat ya ka jing palei ha ka jing mot jing perkhat dei tang ha ka bor jong ka jing duai bangila banang ya saprang wala hapdeng ki babon ki jing e ublei uni sei ban ker khu yangi ki para bangi bi lingba ka ni ko khubor ka bala persang banwan ra hapdeng ki babon ki jing telot ki jing duna ublei un pendei telau jong mensim bangen penla yangan nengkong ubakren bangan long ubriu uba pai kerpang berbor ban yo I ya ki badon kam ban yo sngo ya ki badon kam ka bau blei umon ban kren ban leru ya ki badon kam ha ka jing im ha ka ni ka perthei bau blei un pen laru yangi kum ki bangen ki badon ha ka ni ka jing seng ban ki biyo sngo ru lingba ki ni ki kor ki bor ban pen long yangi barbor ki breu ki bala ban pai kerpang bangin yo sngo ayu bleu mon yangi ban le hapdeng gini ki singi ki ba e ubleun kerku naga benda ka borom jongu amen kumtu nilai poi ha ka benda ka bakun
Ngini poi ban penwai no ye kini kijing sekri kijong ye oblei de kaba ngini wai lang ye kijing ruai. Bar hadien ba ladep kijing ruai de kaba burom ngan kerpar itmen mesan Dr. Kiki Marbanyang. Bayin subha ban bo hakamat oblei kijing duai. Nagabenta kini ke kubor badru nagabenta ki eke baro ki bangila pendep. Bad in sepelai ru yangi de kijing kru penwai. Tong in wai ha ka penwai. Kijing wai ka ba sauspa saupulai. Sauspa saupulai. To ya lam yangi ko kenran. Kat bangidang ya japrang. Ha kilenti bad kelan ki bangi ya kendok lang. Kumnon ya ki bejeliu hikai terai. Tingan sngoklan. Hagi jing at pelong jongki nganom shem ke jing le ran. Ai ngan kmed sigi lomba ki badon sa siliang wa. Ai ngan bat ke kti ke jong me. Hagi ko trai babha. Ke jing ruai ke ba saus pa saupulai. Ia duai. Kokpa jongi ubah beneng. Ngiangu ya men mentakan kapor ka bakodor ka pengilayo. Akaba kabalang kelala ban pendep iki benta baro. Kiba kabalang kadona kemat jongka. Ngiangu trai kamtam na mentaka kubor. Hakaba usyakri jong me ulawala makane kapo. Kabalong kejing penkan mau kejing kesiu. Ya kejing kejong ki bangej. Hakaba ngingin pai kerpang ban pej ya kemat kejong belai. Hakaba ya rab yang ban yu ya kemat kabateng shan kejong
Unyara bro yang ia try. Bagin yos ngeu ikaktin kabo udon ban kren. Kamtama kabo syakri ulawan lama kane kapo. Yarab yang ia try. Bangin nang kata ka jing im. Bangin pech syame. Bangin yo iya me. Bangin yos ngeu ro ikaktin ke jong me. Nang don rengkat balau jong syakri jong me. Nang ayu kamet kabakot kabakia kamet kabasai kabakalain. Kan mau ke yang kesem ke jong uhi bar ko we. Nang ari abundang la banyai yalam yala ke jong ke balang badan ke jengkit kli ke musketri jong ke balang. Tu nang ayu ka bor undang la ban peniaj yaki kam ki babun ki jong ke balang. Rengkat bat Sherman rengkat bat ke komiti balang hi baroko we dan rengkat bat ngi isngi ki por ki badang wan paro bat ada pelain no yang i atra de ki jengker khu ki bakan saitam ki jong me tu da ai ba ki jing i ba ki jong ble bo pa ka jing ai ka bada byang ki jong Jesus Christ bo khu lem ba ki jeslok ba thiang ba pancai bor ki jong munsim ba khu begini kinlong lem rengkat bangi hagan kapor kum juru but kirung hech kijungi hiwi sakri wi syakri me nadu mentabat halakarta amen.